Tangi aingo yu belai sesisin pat ha kene kamit. Namar kene ka por ka bakordor ka bangila ban yo biang. Bandon ha kene ka yeng ka bakentang ka jo ha ki bakom kini kisngi ki bakat sabangi pai. Ngio i ka jing terkhong, ngio i ka jing rengkiang, ngio i ka jing telat, ya ka jing suai. Ngio i ka jing paiden, ya ka jing no mensem. Habang ngalek keleng ki jaka, bat abang ngalek ki balang ki baper, kisnong ki baper, ngala ban yo i. Ya ka jing kerdo ka basar kai, ya ka taka ka jing bam, ka baken jaman sem. Kapan kan mau yangi habangi pule ya kitab jong Amos lenong bapra dekat bakat wei bakat ar kini ki kenten ki balaya tu lupa hakene ka kitab ka jong Amos ka baong hakmi kisngi kinwan ong utrai ublai bat ngan pha ka jingker do hakari ka jingker do kpu lam ne ka jing sliang ya ka henrei ka jong kabayos ngau ya kaktian utrai bat kin ya chen nakaduriau sakaduriau bat nasatei hadu mingi kin ya pet shane bat shawei banwat ya kaktian utrai tekin syam ya ka ngiem hakisngi kibakom kita kajingbam kabaken jadok kapaho karhai kaspa kabaken japertei paho karhai Henry ke jingbam baken jaman sem kala kerdo hado kata-kata lada pidon haying kikon kikmi lenti bana imei ipa ngin yo ya kata ke jingbam baken jaman sem Henry ke don ke jing kerdo bangimla ban yo nangta bat kat sabangi pai yo i ya kata ke jing shisha tengi aingo yo belai hapedeng kaperthei kabakum kane kabangiem ublai ulapen yo hangi kane ka Bible study bangila ya kaban yo banwan nakawe katayo syakawe pat hakane ka jaka bangin yo ban ngap bat syak skor ya ka ktin ka jong belai ban bam ya kane ka jingbam baken jaman sem ken namar ka Bible ka ong bom tang da ukpu hi bo un ubreu Rai da kiktin barok kiba mi no nagasentur ga jong trai sapersyang sa mapi ladap him sngo bakata ka kentin ladap hi sngo ba kam trikam lane kam dei komta sapersyang baladap hi persyang pensyam balada kaktin ga jong belai kam don ga do not jong pi sap ki ai barok kibangila bandon hang ne hapertei kinamla ban yarap kinamla ban penem yangi ngadang penken mau yo Alexander the Great ubriu bakrau unong sensyar bakrau haswa ba undekot mensem haswa ba un yapno lai teli ki ba ula keren bat kawai ni kita ka ba ula peta yaki to ki bayadon hasenda jo haswa ba un yap Alexander the Great uong yaki banda habang ngalayap bat pinra yaka medyap jonga sikisnong baper jong kahima baken mau baha ka sendok medyap ka balasna yanga pelaj ro yaki tliu arteli bakini kikti jonga penmi sabar bat anda haba pilara ra kumta rengkat bat kini kikti ki bapau sabar nakata ka sendok balat bu ya gamet yap jonga bat kila ya keli bat ong balai pikwa bangin le kumta Alexander the Great ngong ya pilai teli ki ai tang bakata ka we ka request jo ulaya thu bat ulaong bangakwa ban penpau syaka perthei bangala yolut ya ki ai bara ngalabat hakikti ya kaspa ya kanam ya kaburam ya kabor bat ya ki ai ngalabat hakikti henrai ha kabakot ngam yo ai ru'e
Tekadei ke ai ka bau job ula keren lengkhoj ngalau mi no nagakpo jong ka kami bat lengkhoj ngandai pai nang ne te kalong ke ai ka bas ngau sen ai ban perkat baka jing em ka baklem ublei lane klem kak tien ka jong blei haga dok not long le no ai wat kat ka jing krau ka jong Alexander the Great ukwa ban pen isya ka perthei ba ulek pai nang ne na perthei empty handed mdon ai ka ba ula ban ra henrei kumtu kumba uwan baka jing em jonga bat jong piro compare hadu kat nongi start hadu kat nongi krau hadu kat nongi ngau bangi biang lot henrei la dakak tien ka jong blei kamdon sangsot ya ka bakum kata karukom em te tongin ya pai no syagane kaktien ke jong belai namar kata ken mau bah dan nyau kor ya kaktien jong belai chua bangin ya saprang ngadon ban kentu kumta habawan syaga Bible study dan nyau kor ro ya kaktien ke jong belai namar lada pisuan tang baladei karukom haga bakut pinam yo ai ruem henrei da sim kya dan nyau kor bat da le bah kenang bakan long gajing kerku ya gajing em tinggi layak keren ya katuka subjek syapang gajing sengap jar ublay kani kata ya ubaladem ngilaya keren ya ka main point 1 balai ublay usngap jar te to mentapan ngin ya keren ya ka main point 2 hakani ka main point 2 to ngin ya keren kumne ngin le kumno haba ublay usngap jar ka main point 2 to ngin le kumno haba ublay usngap jar dak jingkeli kumno ngin le haba ublay usngap jar ngila ya keren hagatu katayau baladap balay ublay usngap jar kawai ngi ong baka long namar ba ublay utan ju yangi hadu kat no bangi it yo kawai pat ngi la keren ba ublay ukwa yangi bangin nang kam ngam jeliu syo haga jinget dei batu kawai pat ba ublay ukwa ban keren yangi haga rukom ka jar om kum ba mangingi kwa baun keren yangi henrei ukeren katkom kamon kajo ti habakum ta ngila duai ngila ayam ngila jaumat ngila kerpat yau belai henrei ngiyo i ba ublai usngap jar mdon jubab ai don na pereng jong pi pang pi sitom pi duai ba ublai pen kia ya pi henrei la bon telikisnam dan cuma kajing pang ro kam syam lakan ria pisu em sa bat rengkat bat kijing pang don na pedang jongi rengkat bat kijing kiwei pat kia kendo de kiwei kirukom bat kum ta terter kajing keli kabami ngin le kumno haba kum ta tho shwa kumne ngidei ban sngo tho bakane kalong ka benta ngidei ban sngo tho bakane kalong ka benta bakane kalong ka benta haga jingem kristan haga jingem kristan ba ni dei ban yakendo bani dei ban yakendo to full stop tang namar bangila long kristan lani tang namar bangila pediang yau ciso lani tang namar bangila kela kabamut kamut setia bahabangi tuai ingin yo jubab wet henrei kajing jar ka jong blai lane kajing ngap jar jong ka beneng
kadai ka benta haka jingim Kristan ka bamanga bat mapi ngihap ban yaj lengba ngihap ban ya kenduk ya kipor ki bakum kita lada pule na kasam ka basipau dekat benengkong uneu nong ruai sam ubu da ka jingkeli udai udebet ubalatha ya kan kasam ka basipau ka dekat benengkong ka ongkumne balai bameyeng jengai atrai balai bameburi ialade hakipor kajing janjar ngapa ngan pule saisen balai bameyeng jengai atrai balai bameburi ialade hakipor kajing janjar hadu kat no peace no to ia ka jingpang ka mensem ka baloi ka jong une ubreu jong belai ubabu ia ka jing shania ha belai ubaka bible ka ong ka donot ka jong david ka bakat kum ka donot ka jong belai henrei ubakum uta ubreu uhab ban ya kendo ia ka bakum kane ka jingpang mensem ka jong hadu ba ubu jingkeli ya ublay badong balay ba meyeng jengai atrai haka jing sngaw jong u sngaw kumba ublay udon sha jengai ba lakot kat ba khot ro myo sngaw la perta kat ba perta ro myo jubab jengai ba ublay uyeng haka ta ka jing sngaw ka jong usim david kawai ka jingkeli ka baaru ong balai ba me buri ialade hagipor ka jingjanca hagipor ba ngakamen medon hang ne bat nga henrei enda hagipor jong ka jingjancar mela buri no ialade nanga don bon na pedeng jong piro piman lese ya ka bakum kata mo dei namar kata kadau ngiak bo ia kata ka jingkeli badan bon na pedeng jongi ki bakali where are you my god when I need you the most shano medon ablay jonga hagipor ke bangadon kam yame duairo ublay ngap becarca yam pat donot angto myo jubab ruem tetangin ya poin no syaka poin ka banengkong ban jubab ya kate ka jingkeli ngin le kum no haba ublay usngap jar ka jubab ka banengkong galong ngidon kam ban yit bah yalade ngidon kamban jit bahayalade yo bakadon ka ka ba ublay yo bakadon ka ka ba ublay sngaw bah yangi kata ketika banengkong ka bangi hab banle habangi syam ba ublay usngap jar habagi jing duai ke jonga bat ke jongpi yo jubab ka bangi dei banle kalong ngim dei ban keno yo ublay ngim dei ban knyum yo ublay ngim dei ban no mensem ngim dei ban tu jingkarmen henrei ngidei ban yit ba yalate yo bakadon ka ka ba ublay sngaw bah yangi habangi pule na kasam henriu punriu ka dikhat ka bakhat pra tangin ya pet sam riu punriu ka dikhat ka bakhat pra ka bible ka ongkom ne ladangan nyau ya ka jingbom hok halaka donot utrai on sngaw ladangan nyau ia ka jingbam hak haga donot
Sengap. Ladangannya haka pareng kibanang pareng. Ya katu ka kentinnya labu da ka kentin cherish. If I cherish sin in my heart, ladang-ladang kedup, ladang-ladang iik, ladang-ladang tengkai, ladang-ladang benut ya ka pop, haga doknot jonga, ladang duai kat baduai ro utrai unom sngau yanga. Nyeu hang tu kamot benut tengkai. Ladang tengkai 4 trek ban ino ya kata kapop. 4 trek ban berat no ya kata kapop. Dang kedup, dang cherish, dang snow bang, dang snow muja. Tilada duai kat baduai ro ublay unom sngau. Lese kata kadai kawai neki dau ba dau san. Lese haga jingem ka ba shimet ka jompi pila biang nadong syadong handrai kumno ra kumno hakendong jong ka doknot ka jompi. Hakendong jong ka doknot jompi pidang cherish, pidang tengkai, pidang kedup, pidang snobang, pidang benut ban ino ya ka ei ra ka ei. Kabama piro pis ngoto bakalong persya ya ka mon jong belai. Te kata kadika dauba dausan balada piduai ro ublay onam jubab. Namar balay namar bakat don kapop hagadokno. Te hangta ken bangi samat ya ka jinglong jar-jar ka jong ublay. Dei na kata-katau kibabon ngiong ba ublay umyo sngau habangaduai. Iman bangapop palat ublay umyo sngau bangaduai. Hoi kalong kabasisha. Lada pop bat kelah kabamot ublay uyos ngau. Henry lada pop bat yai kedup, yai sumar, yai pesan ya kata kapop ublay unom ngau lano. Isaya san po kendai dekat baar. Isaya san po kendai dekat baar. Tong ini pule dekat benengkong bat baar. Banang kamsyai syuk-syuk. Dekat benengkong san po kendai Isaya. Hakmi ya kakti utrai om syam lapan lengkot kat bakamla ban penim lemne kaskor jo kabakhya kat bakamla ban yo sngau mdei setia bakal lengkot kakti ka jo belai bakamla ban reach out syapi kamkot syapi omdei setia bakakhya kaskor belai bakamla ban yo sngau yapi Henry kadau bom yo jubab kadau ba ublay yo sngau ya gajing duai kadai kane kan ka dekat baar baong Henry ki jing bom hok jong pi ki dei ki jing bom hok ki de ki pop ki jonga jong pi balapan ya klat no habdeng jong pi bat ublay jong pi bat ki pop jong pi ki laka ya ka khmat jong unapi kat ba on om sngau kani kapop kalalong ka jingka gaba krau hadu kata-kata kala blok no na kata ka jing yo sngau ka jong belai kalong ka ken ro gaba ratba hadu kata-kata kabala pendekut no ya ka jing ya dei ka jong ubriu bat ublai dei namar kata-kata duai kat baduai ublai yo sngau namar bakadei ka jing duai kabarengkat bat ka jing kedup ye ki belai thau jong kan ka perthai ngasngau tenan e gitu ki kentin uto nong ruai ko kenrat ngakwa men penkhia yanga idon te kentin baong penduk ki belai thau baro penmi da kabor atu ngilong neem ki bala kelai ngilong willing neem ban ong yo belai penmi ki belai thau ki belai baro penmi naga doknot ka jonga baki ba kanja ka jingem ka jongi ka bakum kata banginem kedup syok nginem tengkai syok ya ka ai sedon na preng jongi ngi tengkai ila ban long ijing bisni ngisngau kumba im lei Henry ka jing bisni ka long kapop kata ka de ka we ka dauba lese ngila ban tengkai ya ka jing sarong
Let's say ngila ban tengkai ya kanora ka bad habits jing melen basneu. Let's say la ban tengkai ya kinora kino ki jing kwa brai ne ki jing thala jong kana ka perthai. Let's say ki don kinora kino ki kenja idol ki blai thau ki bangila penlong dala dehi halaka donot bat ngim tre ban bread ya kita dei na kata kadau u blai usngap jar. Tenganget bakala syai deh. Tika dau ban engkong hi kalong ngamut banong kaban nengkong kabang idei ban le haba ubleu ngap jar kalong tongin yet yela de balarengi syam bakadon ka ei kaba ublei sngo bah ga jing em jonga ngahap ban kala kaba mutno ngahap ban pai shu ublei daga jing kala kaba mut bread no penkhoj no ya kita ki ei baro nang ta kaba arpa kabangi dei ban le lane kabangi la ban le habangi syam ba ubleu ngap jar kalong kane ngidei ban yai ap kermen hao ngidei ban yai ap kermen hao yai ap kermen hao lada jia nelong kumnoro lada jia nelong kumno ro hi kata ka dei ban long karai kata ka dei ban long ka jingkut jingmot ka jonga bat ka jong phi lada ka long kumno ro ngan yai ap kermen hau bele compare ka ei ka jubab ngan yo ngan ap kermen bet hau belai kata gede ban long karai lada pilap bat hisham ba ublay ngap jar compare piong ngam lei lada ublay jubab ro ngam lei ngalarai bat ngalakot jingmot bangan yai ap kermen tang hau ban pai syawei tem lane ban ki ga jingmot jing berkat tem kumbau ngierwai gitu ke jingruai ngalakut jingmot banbot yu ciso kut jingmot berkat bayi tai kentin kut jingmot ka jingmot jing berkat ngalak bu full stop ngalak penkut no bangan nem berkat syuk syawai henrei banbot yu ciso tangkatahi tenamar kata-kata lara hilap bat hisham ba ublei usngap jar cuba bagi jing dua itong phi shim ya gane karai bat ong kam lei tangba ngan yai ap kermen hau blei sam arpun nyau kadikot ka bakat sao hangne ngi pule ya gini ki kenten u david hagane ka jingruai ka ba arpun nyau u tho gini ki kenten to daap kami ha utrai tolong klan batu penslur ialah kadonot sisyaken to ap kami ha utrai long klan penslur ialah kadonot sisyaken to ap kami ha utrai ha kidon kipor kiba haba ublai usngap jar kawan gajing pensyoy bangin kwit bangin randin no bangin sarandar no kawan gajing pensyoy gabakum kata ban ong ba uneu belai empoi shano uneu belai kadon gabakum kata kapor kawan gajing pensyoy henrei lada ngam yo ijubab kam lei lada nang was syuk ka condition mlei ngan ap kermen bet hau belai long gat balong cia gat bacia kata ka bau belai kwa dene kwa ya kata kwa tepi bangin sungai ya tang habangi yo i bau kerku yangi kwa bangin sungai ngin syakari yo tang habangi yo mat ya ki babaha ka cingem henrei wat lada ka condition kadang long from bad to worse still ngidei ban syania hao
ngidei ban snok baik hau long kat balong ja kat baja ngalarai bat ngamla randin so haba pule nau Jacob san lenong dekat ban nyau bat bapra wa apostol Jacob ai akan uksa haga bayadai bat unong rep Jacob san lenong dekat nyau bat pra ka ongkom ne namar kata to sya slam hadu kata kajingwan utrai lada dia bapimpat yap lada pimpat kelak sya slam hadu kajingwan utrai lada japat bakata kajingwan utrai kampat wan lada dia bapila deiban lechwa sya slam hadu kajingyap tu sya slam kata ka sya slam tip kat nosnam don bun gi baong yanga ba ngila duai la shi posnam iwe ilong kemi ila duai la sau posnam Henry 4 yo jubab la sau posnam penban iai kiu syagayeng bekentang jong belai bat iai penlong ro ia gajing duai bat gajing sya jing edman lakapor iong bat ikren ia gajing shisha da gajing sengaus kam banong ngatep bau belai udon bat uyo sengau yanga uyo i beang-beang yanga namar kata-kadau ngan namrandin ngan syania baik hau long kat balong ja kat baja ka jingkermen kalong tang hau ngan yai ap kermen nang ta hang neu ong hakmi ubarep u ap kami ia uso bakor jong ka kendau kadon kam ya ka jing yasha mar sentung enamla ban yoso udayai ap slam ya tat onda uyo diang ya uyo pediang ya uslap baswa bat bakat do to ya sya slam ru mapi to pen scam ya kidok not naba kata kajingwan utrai kalajan pen scam ya kidok not kabamot kod jingmot scam rai da kajing kod jingmot kabas scam long gat balong ja gat baja nganam kan ria nau belai handrai ngan yai syania bet hau pikan mau ya katukar riu kenthei kabau jisu keren ya ka parsi hau lukas khat pra lenong bat unong bisyar bomhok katukar riu kenthei mo kabalet ban kerpat ya uta unong bisyar baun bisyar hok lem ya ka namar ba udon we briu ubalek bor ubadon bor ubalek bor halor jongka ubayale yanga ong kane kabriu tenrei uni unong bisyar bom hok namar bakadei kariu kenthei ule bom senyau tenrei kane kabriu kayai kerpat sikerpat hadu ba utau unong bisyar bom hok ulangnya ulah jelap ulah haj uperkat uong ladang ngam bisyar hok ya kane kabriu kan sapenwit sipenwit kawan siwan ala kelut kabha bangga bisyar hok no kenang bakan nemuan syuk bangan nemuit ujisu keren ni kata ka parsi uong kan notam ubelai ubalong nong bisyar bahok om ko muta nong bisyar bahok ubelai balong nong bisyar bahok larangi wan bat ngi yaiwan ngi ap kermen bat ngi yaisha ngi ap yo ubelai on bisyar hok ken ya kita kibawan so kata kalong kajing penken mau bat sakawai pat ladangi pule na ka kolosai sau lenong ka dekat ka baar ngan aya pi ya kanero ka dekat sau lenong dekat baar kolosai kajing kentu ya ki para banget ha kolosai to yaine skam ha kajing duai daga baap syarai hakata daga jing aino
kat ba pidang yai ap kermen hau belai pin le kumno pin kenyum artat pin duk mensim artat henrai ka Bible ka ong da ka jing aingo da ka jing aingo give thanks aingo yo belai hot ya ka ei ka ba pi pan pi duai pi karpat le se pempat yo diang henrai pi don sibun ki ei ki ba pi dei ban aingo yo belai tidak aingo ro ken yo belai om tang bangin su petang ya kita ki jing duna henrai da yo iro ya ka jing kerhai ki jing kerku ki ba ubelai uthe ha ka jing em ka jongi te kata ka dei ka benta ka baar ka bangi dei ban le ha ba ubelai us ngap jar wat nem do jing kerman tangin ya poi sya ka balai pa ka bangila ban le kalong kane ngidei ban ken mau ba ublei ule ya ki ei bara ule ya ki ei bara katkum kapor jong u ublei ule ya ki ei bara katkum kapor kacho dei namar kata-katau ngila ya pule ki jingmot jong pi kim ya dei bat ki jingmot jonga mono isaya san phusan lemne kilen ti jong pi kum kilen ti jonga te kapor ka jongi ki breu ro kam ya dei tang khandiat ro bat kapor ka jong ublei one day kan sapoi kapor lane kasngi haga jing em jong pi haga ba ublei on break ya ka silence ka cho ublei on nam ngap jar sho on pen pau bat on ai ya ka jubab ha kapor ka ba biang naga benta jonga bat jong pi ken mau bah habangi pule ka Bible tangin ya pai da ka wei ka nuksa kanang bangin kam ken mau ya ka ne ka point ngin kam ken mau bah ni ken mau ya ka to ka jingja ka bangi pule nau yones lenong bakhat we ni ken mau ya ka to ka jingja ha ka ba ni pule hang to ya ka jing yap ulasaras ka jing yap ulasaras ken mau ka to ka jingja yones khat we lenong lajan baro te kane ka story ka yathu yangi baladon uwei ubalapang ulasaros na Betania ubadei shifara bat kamari bat kamartha kidei ki kon swet kon rangli mdon kemi don kepasyo nang ta na nongret na Betania kabajengai kat to katne ai na Jerusalem kam da jengai tan tikine ki yasong gi sa shipara hangta Betania bat ngi pulero ba ujisu ujus ngau tenat ban lek rong man la kapor uju lek rong hagane ga yeng jongki mo kameri kamartha ngi ken mau ya kato ka story hangto ujisu uju lek rong bah hagane ga long yeng kidei ki briu ki ba it bah yo jisu kidei ki briu ki ba ka jingkang ka pli renghang hagano gano kapor ba ujisu ya lenti ulai drong kata kayeng ka Bible kaya to yangi baula it ya ka mari ya ka martha bat yo Lazarus kidei ki kon tip breu tip belai la ban ong komta tenrei ka ja ha ka wei kasngi bauta Lazarus ula shitam jor palat hadin baula shitam jor palat hangta la pa breu ban le yatho yo jisu badanda haba kita ki balalek yatho shau jisu haga dikhot balai namar kata
Kita ki para kentai ke layap hau kita ong ko trai hakmi uta ubame it upang nai dayatho ba ula saras upang henrei syuong bait uta ubame it upang sngap hadu kata kajingya dei kabajan habdeng ujisu bat kata kalong ye lane bat ula saras te hangane kapor ujisu udon kam jingai kendiat udon syashiliang jong kawa Jordan syapang miingi jong kawa Jordan kabaka jingai nang ta na betania kalong kumba arpau miles lane laipo ar kilometer ai te daka kejat to kapor te ujisu udon kam jengai kumbalai puar kilometer ai ka jengai udon haga ta kapor haga jinglet jo ban yalap ya ke gospel bat kumta terter hadin ba ujisu ulatip ya kata haga dikhot basau haba ujisu te ulayo sngau ulaong kane ka jingpang kamlong syagaban yap henrei naga benta ka buram ublei ba on pendon buram ya ukon ublei daka ti hadin jong gato ujisu ulanang penslam syo haga jing shisha shisen perkat ngila bandong marsin yo ya kata ka kubor lada dei mangabat mapi don gi bahayeng bahsam ne don gi parlok gi bayait ki bashitom jor ngin jin dala i ki kam ki jamban lek mare ban lek pet ban lek kendo uji suro jing shisha uladei ban lek kumta henrei penban ule kumbom yo sngau usngap jar umong to ngan sawan la syai to ngan sawan la sisngi henrei usngap bek jar ule gumbom bena ai sisin perkhat la don hok ban ong bau niu jisu balai ule kumne umlong ubriu ubaya kemen ya sngau tenat tang hagapor bakot bakhia andala ya kenduk ye gi jing jingpang jing sitom pat ule bombena yangi mengi ba ai bam yo mengi ba ai jakatia jakadem yo uan hayingi pediang sngau bah yo anda habangi mat jingpang jing sitom pat kat kane ka jingpang hatmir ka jing yap penban ule bombena ye dene la dei ban knyum haga jinglong beriu henrei kapor ka jong ubriu bat kapor ka jong belai kam ya ha habangi pule haga dikhot bakhat nyau ka yatho yangi haba ujisu ulawante ula shem ya u ba ula don lupa saus ngi hapo jingtap saus ngi hapo jingtap hadin saus ngi balatep ya u ujisu wan le ayusu lada menta haka kes ka bagian ya kenduk mangi don gi bahayeng gi bae bathon jongi kila klat no haka por bashitam jor bah lakmi lenti manora mano ki brio jong belain wan penlong jing duai sumut dur kumta tenrei jisu pat haka jakabo kat badang im unwan umwan enda habala yapru umwan dadai ba uwan na goto kapor bala yapro 4 lektep le sedang don gajing kermen un pen empat yo bala yap henrei u Jesus ngap jar uklem ong na ya lektep uklem ong kumno usus ngap bet kumbamon tikiara no sejing tep ya lektep no ken yo lasaras ladap sisngi 4 wan arsngi 4 wan laisngi 4 wan la pot la iutung la laisngi la tep la iutung enda hakasngi kapasau une uvan kamartha ka ong enjin la dadei ba medon mame upara jongi onam jendalayap kamari ro ka ong kumta la dadei ba medon mame upara jongi onam ya ujiso ba uyepet ya ka jing pat dok not jong kine ki arngot si para
mauru umla klem dayam ulayam badai hadin jong kato ba ujiso ula lej syata syagajaka balatep yula saras hadin bala pentelun yu mau khang kata gajing tep ula perta ya ka kerteng gajola saras ka Bible ka ong te habalala keren ya kini ki ai ro ula perta da kaktin bacam ko Lazarus to mi'no baduta ubalayap ula mi'no balate bat kti bat kejat dagi jan sop bat ya kakmat jo late saudong da rumar ujisu ong hakitul lajno yo bat to ai baun lajno kalong gajing jia ka bom ngaula ban mutur kabangamut banwan ra hangne kalong ha kamari ha kamartha ha kibriu kibayadon na kato kapor hanga bat hapiro it is too late ladir kapor Lord it is too late terai ladir kapor la aslam palat ula pot balas ma utung om longsho henrei ujisu uwan kapor kababiang kei kabaladir hanga badapi kei kabomlong syu hanga badapi hau belai kadang biang dei namar kata kadau lada ublai usngap jar habab hiduai to kan mau bau belai ap ya kapor kaco udon la gajong kapor ngingi ong terai mlong syu la kerki terai jubab no terai le no kumne le no kumtai haga jingpet jongi omlong syu la kerki Henry ublay sengap jar sengap penkut ya kaneka point kumtu haga to ka bentabat ngin saya beteng pat haga we kata yo ublay on yarap yangi ngin mi na kaneka yeng ka bakentang ka jo rengkat bat gini kijing shisha banong tra yarap yanga bangala ban yaine abat me yarap yanga bangala ban yasno hame yarap yanga longkat balong cia kat bacia ngan ap kermen bej hame tetrai larangas ngau kumbakam long syo ladir palat gaporo hendrai ngan syania hame metip khambha mame kiai baro ublain kerkhu ngin sei beteng hagane gateo banwan ngin ya yang lang baro ngin ya bu gajing dua